U Trai Jisu pat ngai play pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong Jisu teu blem yo ban kurkui pi paro ki baju ngap baju shashkor di kertien ke jong play lengba jonga play uju hikai pi lengba jonga nama play unoman shu dala dehi ho uwan dala de ban hikai henry complete lane haki e baro unom hikai ngia dan kam para brio ban ya ngap i ke jing sneng ke jing kuntu cắt cùng cái chuyện bên sai cái chuyện play ha cái chuyện em cái chuyện gì shimet bạn iyo pat bạn này sam lang sha ki way pat ki men sim ki bakordor ti men ta kasngi ni kren kat bakum ka tin cái chuyện play cái ba pila ban shem na Matthias kal nong ba arpusan ka de khat ka ba khat saw cái này cái heading cái ba ong ka parshi ki talen tekane ke deka parshi kapa ujisu ujus ngotenat bah ban krenda ki parshi ha ki babon bah ki parshi kapa ngila yo man yaslok na kaktien ke jong uplay henre yakni ke benta nadu bangalas dang ban ai kaktien ke jong uplay ngampat jukren ye kene ke benta bat kene ke deka sien ke peningkong ke bangan kren ya kene ka parshi jong ki talen te ujisu ukran knang daga parshi bale ban singot ho lada shukran betangi ke bahapo kabayade ber ka bakin jaman sim ki briu kin nam singot ho te hanre lada ya kran lang pan bat kabayade ba ka jingim jongi ki briu kamut ka kampen singot ho ken ya kita ki bas ngap bat shashkor ka tien ka jong blay ujisu jupnia sriem da ki ba pon bah ki rukom bat ka jurung ken ha ka jingmot ki jing perkhat ki jong ki briu bat ki briu ki la ban singot ho ken ye ka tien ka jong blay te kani ka talen hang ni pio i ka tien ka jong blay ka ong kumno na ba kumta kalong kumba u briu u ban sa let jing let check away ka ri u bala khot ye ki Shakri jong u bat ula ai ha ki ya ki spa jong u te ha u wei ula ai santalen ha uwei pat ula ai ar ha uwei pat ru ka wei ha uwei pa uwei kat ba kum ka boi jong u hi te kum ne ru ula let chala ka jinglen ha ba ong talen ki don bon ba ki ba perkhat ba ka de ka sap te hanre talen kam de ka sap hanre talen ha ka tin bible kamot ka pisa ken kamot usbai kamot ka pisa kamot ka spa ka po kani pat ka poong ka buat kani kan ka ka sap kamot ba lada menta ime ipai jong pi ila ai pisaya pi shilak tingka ila ong ya i shim penroi ya kan pisa le da kono ka kam ka ba pinang namar ubreu ha ni ka prathai udon la ka jong ka sap la ka jong ki kam ki buat ki talen te kamot kata talen ka bangi ngi snut ho namar ngi testin ba ong talen te kamot ngila shimbet ya ka tien ka ba ya kren hane ha prathai talent te kamot ka deka kabut ngi pendan kam da kata tang ba ha tien bible te talent ka deka pisa ken kam de ken ka talent ka ba ngi ong mangi te henre kamot ka ni ka but pat kamot ka deka talent kamot kumno kamot ba ha ka jing don but ha ka jing start ban penroi ka to ka kam ken ban penroi ka to ka kam kaba pilayo katuka baiseng ban kam ban tre katuka kam pilayo katuka baiseng ban tre katuka kam ban pin penroi ken te ujisu hangane ukren parshi yala de bat yangi kibrio baro kibadan hangane ka perthai namar ma ule jingle Shakri ka bajungai ka mocha snong beneng te ule ban kre ka jaka yangi bat ula ai kane kaspa kamut ka jingkur khu bat ula ai ru ha ka jo ka por kat kum ka buit ka bangidon bangin penroi ka ta jing ai ka ba ula ai bat un sawan pat ban pan jing ken ha ka sngi bishat tang ba ha bom pat wan ka sngi bishat ru nadu nang ni na khendau ru kamut u ai hi ka bainong ya kita ki ba penroi ya kata kaspa da kata ka buit ka ba ma uhi ula ai ha ni ki brio barokwan te hang ne iyo i ba ha uwei ula ai santali ha uwei ula ai artali ba ha uwei pat ula ai tangkawei te uni pat uba layo santali
kak tin ke jong ublay sa pulihi nang ne pen sa yo I ba une ula trei baha bat haba ula trei baha ula yo sa santli bat uji suru haba ula wan ula ya ro ula ong me u Shakri uba baha bat kumju ha une uba aru uba la ai artli ula yo pat sa ar ba uji su ula ong me u Shakri uba baha te kumno ba piru pen long kita ki Shakri ki ba baha ki ba pen yo ka jin ya ro na uji su namar hisin ba uji su u ya ro ya pi to tip ya kane ka wei ka jing suk ka jing kemen ka jing kerku kan dap biang ha ka jing em ka jong pi te kumno ro pen ngau tho kaspa ka ba kumno ka ba ublei ula ai ha pi ka bot ka ba kumno ublei ula ai ha pi te ka long kumne ken menta mars piang U Trai ya ka Bible ru la ai hak ti jong pi bat la hi kai ru ya pi ba pen kiu shakayeng ka jong ublei te pila la seng baha pila puli Bible baha ka tin ka jong ublei ka la hi kai ya pi hayeng mane ki la ai ka jing hi kai pi pentre kam ya kita te anda pila smart baha bale seng hayeng mane ken sedang ken man ai kam ya pi anda la ai kam ya pi le se pi yo shwatang ikam bansar yeng mane te kato kade kata kaspa kade kata ka jingkur kuken ka ba ublei u IAP kamulas dang shwana I bared namar bonsen ki brio ki basushong be hayeng ki dap daga jing ngau si bom dan kam dan jam te haba ki yo kam ki kemen namar ka bainong kin yo bet man la ubnai la neman la katiyo la neman la kasingat kum ka jing kut tres ngine tre bnai ne tres nemne tre tayo ne te hakabaya day bat kenika spa kaba kenjaman sim kaba uji su ayang ru wei bangi la trehi ke kam ka jong ublei ka don te ka bainong hanre kalong ba u blei pat u badon ka hok ban tenju yangi haba u ai bainong yangi ai de kini ki khmat ki bangi la ban yo I hanre de ki khmat ki ban ngim la ban yo I ti ba khoi ka jingmut ka jing perkhat ki sngo tho kan ya kata ka jing ai ka ba ublei u ai yangi don ki bri ki ba kham shempang ki ba kham sngo tho haba ki trei ka kam ka jong ublei ne em ki trei na do ka mensim ba haba ki yo ka jingkot ka jingkia ki lak kemen palat ki ong kan ni ka de ka bainong ka ba ublei u ai nga banga trei na do ka mensim banga trei na do ka do nur ki khon ki long ki betip sngi ki ba riu blei ulok ru ba best ka lok ru ka ba best sok ka jing em hanre gani thui pi kam pat kut tang kata u ai wa de ka spa ka phoru u ai lang tam ya ka jing em ka jong pi ha ki ai bar khoi hanre ka ta kan man kham hadin ka ba ning kong e ka ba pi sngo thu ba pi yo e ka ba nong ka de ka jing kwat ka de ka jing kia te hanre ki don ki ni ki brio ha ba ki yo e ka kam ban tre ki sngo tha kim tre da ka ta ka men sim ka ba shisha kum bolong uni u ba al hia uni u ba yo tang ka wei u la le kom no u la le tep bat shem la le ai ki don ki brio ki ba lada ki yo pules dang ru ki ai no ha ki wei kim let ra don pat ki smart hi bele ji seng ta ba don mono ba ya khawai da wai let no sha ta ai no hi ki wei klam shim khia te ka kam te la danga nga bu nong tre hang ne la kita ki nong tre ki jonga ki jai tu nga ha ban be no ki te da klam don kam te jinjar ne em jinjar dai te kamot ba kini ki brio ki ba tre ba hang an example ya pisia ki ban nado dang ren ba pen sngo tho bat let se ki knaret ki klempet ya kani ka jing hikai ka banga hikai te hen rei ki kme ki pa pen hikai ya ki khon ki jong pi la da yo program ha yeng mane ban si sntiu te de ban kmen da ka jing kmen de ban let se e ta ki sntiu la da de ban khet de ki sntiu ki ba ngi shu thong ru let lu pa se sa jan kum to ban let se e ki sntiu ha yeng mane let da ka jing kmen ban sar ki mane ban sar ki ben ki I baranda ba kom ta ter te la da tu ka ying bane pat kim yo re tu ki sentiu ayu tu ki sentiu ba shuthung te la se da ki sentiu plastic te da de ki ba bon ba ha ban bijli phila ban bijli ken man la ka ta yo mde ban chu e la ka e be kum to ye le ban bijli te la da dan pan ki ha ban pet la da la jaklia sat ken yi to pet hi kum to ya kren ken bat ki ramba balang te masan ki long me ba kini ki sentiu ki la jakliangan ra shayengan san namar dan kampe ban kenjok tir mde ban le la de te namar ngai ibun ha ki ying mane nganum jer kerteng ngapet ki sentiu ki japo ha kum to te ki tu ki ba yo
kamban si sentiu man la ka singiu trai ki don kamban pet ya ta ka jingkit kli te kamot ba kila trei na du kamen sim te kamot u blei unia ro u jisu unia ro bala da u jisu unia ro shisha ka jing sok kan long ya pi te han rai yo i hang ne ba kumno uni u ba ubalayo diang tang ka wei ong kumno ulawan rudi uta ubalayo diang ka wei katalan ula ong ko kan rat ngalatip ba melong ngatip ba melong ubrihu ba uba ot na ka bom shem la bet bat ubalum na ka ba mem shem la pensapret kum ta ngala shep te ngala let buri ya katalan jong me ha ka khandau hakmi me la yo ila ka jong ki don ki jai briu ki balong kum kini ki briu kim tre ban puri bible kim tre ban duai kim tre ban la ji seng hana ki kno pat yo blai ki ong ba o yang ate la thau hi ban le chudu jok yang ate dan bentah hi ra ha ban ngate ngalong hi kum tahan re klem dan le ai te wat ai ke nyang ha ba ye phi bengin long kum uni ubriu uba kren ben yo blai uba kno snio yo blai na madan bon ha ki briu shek kno snio yo blai o ba ublei jubab yang ba uisi yang akan ta han re klem le ai te nama ublei ula ai ka sap yang i bangin yalap ya ka kerteng ke jong u bangin le sibon ki ai tengan it hui pi lada ubriu dan ren em ya ka sap re ka we ka sap te ublei u ai bat kata ka sap ban le kumno ban duai ken te na mar kata lada phim dan ka sap ban yalap phim dan kumno pi shu ya slok si kentin ar kentin le re han re ban duai te phi ban la ba ken namar judon ubriu ubam la ban duai la da phim la ban duai slem pe ki tu ki mat jing duai ki bangi shit ai tu ki jing hapor balong ji seng duai ngi shabu shibun ma ki mat kum to phi la ban tho ki tu la da phi duai kala poi ka no ka ta sho ha phi duai ki briu duai na do ka man sim duai kum ba de ya la de hi te ka mot ublei un sapan roi phi i ya la de ba phim long ai han rel da phile hi na do ka man sim na do ka do nuot ublei un sakor khui phi hadu ba phin nam la ban ngau thu e kata namar nga man chua ha ka por ka banga ya lap ya ka kerteng ka jong trai ha por banga duai shibun ngam yo bai nong ai ru em ki briu ki oi nga dang la ba sai tiar baro hi sni ban ya ba duai ka ma duai ma pi onda ki la yu i ben ta ba ublei u ai ka nong ka ba krau ki ngau thu ba pleng kamen toy pleng man Shakri U Trai te han rei la pi Shakri pa U Trai tam namar pi i nga pleng da Shakri U Trai long kum ta kataru ka de ka pop habangi Shakri U Trai Shakri ben ado kamen sien te kan ni ka buj ka ba ong ha ka ba ya dei bat ka ba kin jaman siem ka de ka do not ka ba khoi ka mi shibon ki buj ki jing start ki ba ublei u ai ngi kumno bangin job man siem kumno bangin trei ka kam ko jong ublei kumno bangin ye para bangen bat kum ta ter te dei kita ka buj ka ba ya dei ha ka ba kin jado an re ka buj ka ba re ka dei bet ka ba ni penrit ya la dei ma jong blei bat man ba phi yo program shim kiai ka ta wat ju ai no ya ka program jong phi wat ju ai no ru re ya ka program jong phi pendep bet ma phi like no satang la da ka dei kata ka jingja ka bas ngau si hayeng ka ba phim la ban kiar toy ka ta blei ma ngidang long tang ki brium la ban bu pot ingi te han re habangi yo hi kalat ni don kambet bangin le kumno ni don kambet bangin pendap ya la ka jong ka program u jisu anda ulawan chakani ka perthai un sa pan jing khan un sa ai ga jing robert un sa ai ga jing prem ba ga jing prem la ya thol ong ba to brat no te ya uta u Shakri bomman toy shak ba dum ka ba kham jingai hang ta on long ka balen yar ba kum dat binian ya kino ki ba ublei ula ai ya kata ka spa ka balong ka jingkur khu ka balong ka kam la da phi don kam phi sung tho phi yo ka kam la da phi tre ka kam ka ba kin jaman sim le phi yo kham palat te la da ngim shim khiai ka ta on da la wan u jisu ka mut un sapan jing khai nangi ba un brat che ka ba jilliu ka ba dum ka ba kran ya ka du jok wat nam khain sting ba ka long ka ba suk ka du jok ka de ka ba jin jar ba bat don shisha ka du jok don shisha ka beneng te han rei lada ngim shep ting kan sa walap kan det kan san namar ke jingyap chongi ki briu le phinam tip re lanno ngin selek nang ni ka perthai nginam tip menta bon ba ki briu dang le yo menne shuban shibet shubam ja shu yo pang ka san da bna la sha don shu hane ha perthai te ka jingim chongi ka pam dan
jing tikna hang no ru tinamar kata tungin long kita ki Shakri ki jong u ki balong kup uni ubodon santeli henry ula yo shipau bat haba ula yo shipau u Jisu u angkum no wat ya kanin namar ya kane u angkum no namar kata te to shimno ya kata katalen to airu ha uta ubodon shipau talen naba ha uwe po uwe ubodon on ai on yo kapadap tamru henry ha ubom don wat ya kata kapadon on shimno na u lada pinang man penroy ya kakam ke jong ublei kat bakum ka jingkur khu ka ublei u ai bat ka boit ka sap ka ublei ula ai hapi kamot na loro pila don unang ai henry kita gi bale bom sunyo wat ya kabadon ru on sa shimno ya kabadon ru on sa shimno na mar kata kat pinang Shakri U Trai kata ublei unang ai hakapor ka bang sedang ban ai gani ko umpniang misnyo ngai tang ka umpniang misnyo henry menta lanang mi shibun kidawai ka taru kabayarap iki breu kidawai kiba bonjat kiba ngi ai dangashna ka umpniang misnyo ki breu ki misnyo dangashna ka umpniang nyole ki breu ki yarap dangashna dawai peniat ki yarap kat ka bangadwai ka long bet nama balai bangan nang penan kam kat bakum kamon ka jong balai tinamar kata tungin sngau tho babaro uwe breu don bet kasap ka bleu ai henry hatu ngi train mt da ka jingkmen da ka jing sngau ba ne da piyo bantit baje si snemru yo mapi ar snemru yo mapi lai snemru yo mapi knyom namaria ka bakin jado umjren baknyom henry ki ya wat bet ya ka kam permanent henry ka kam ka badai bat ka jing Shakri yo blai ki don ki breu la dangat iju hiju ki sngau that kis ngau that bantre te na mar kata ngas ngau lungo balada ya kado ki akwa banyo permanent kat baya kam ko jong ulepat ki don ki breu ki bada ashi ai kam na mar kim yo ep ka bainong ka bakum tu kum yo i hakado te henry ki bakin jaman sim ki yo i kenda ka khmat ka bakin jaman sim bakat no ki kmen haba ki yo bantre ka kam ko jong ublei ka kam ko jong ublei ka de ka jingkur khu ka bakrao bat pan bor na ublei pin yo ki boj ki talen ki ba ki talen ha ka ni ka bible ka bible ka talen ha ka jingkran ka jongi ki sap ki phong ka mot ha ka ktin ka jongi ha ka tin bible ka bangala dep kran na ka de ka pisa la ni ka spa te kamut pin long shisha ki brio ki bala kurku hado kata yalap na do kamansim hikai na do kamansim ya selok na do kamansim it na do kamansim let jising let na do kamansim mdai dala dep pulis dang salet jising dala dep ka praise and worship salet jising dala dep ki jing right chorus ya let ki jing salet ki jing sing lane let jising tak hisien let tak arsen thach le ji sengieng bat kum ta ter ka jing Shakri yo bleng ani thoi phi ka dei ba phin Shakri na do ka man sim la phi Shakri na do ka man sim ka ton ka bainong ka khrau ka ba ublei un ya ro ya phi bat unang ai shi unang ai shi unang ai ha ka jing im ka jong phi te ha bangi le eke ba ro tu hi le ka jing men ba ka jing ngau shirham bat ngi ban kemen ha phi yo ban tre ka kam ko jong ublei kat ka ba phi kat ka ba ai phi le ekata da ka jing kemen la da de taman lum jing ai ngo la da de ka no kam la da de ban sai pan khanaru phi de ban kemen tale ka de kam ka ba bas ba ka ba pin se yo ka ba nong ka ba kham krau namar ka ba ipo ha khmat ki briu nen la da phile na do ka sim ka tu ka de ka ba krau ha dan kini ki dan we briu uba shet up kum tu ha po jaka ba le chabar ki briu ti bon ha kin thai ki shet nyo ben han remen ta ulak la long briu bo riu spa ha teng ki briu ki iben ha ba pet ki kam i kum ba ka kam ka ba ipo han ra khmat jong ble judan ka ba po han ra khmat jong ble ka dan be tang ka ba la phi tre hok uble un sa kin tiu pi ti ka burom bar khwai nga lo chow ble te yoro itra